Ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ha ka art kundai trik leber kala khot pelong ya ka jingalang bat kinongelam shnong jong ki shnong baper na ki benta jong ka East Khasi Hills ribhoi bat West Giant Hills ha ka baya day ba ka jingtarwa ban shna ya ka jaka theknyot ka bathamai halum solan ha ka shnong nong hali ha bakran shakilat pathai khubor hadien ka jingalang ka Deputy Commissioner kong RM Kurba kala ong kibabun na kirang ba shnong bat kisor dar shnong kilapan pau ka jing sngo kya ba ka jaka theknyot kala ban kata jor ya ka wa ken ka badai ka tolong bakong san na ka benta ki shnong ki jongki ngilapan shaki halor ka project hindre ki sngo ba ki deban pensha pat ba shwa shala ki jongki shnong kumta ngila ai por ki na ka benta shibnai ka pentep ru ba ka kenhun na katanan Urban and Pollution Control Board kin a shu ya ka jimpan shai pat ba ha ka baya day bat ka project shakish nong baper ka kong kurba kala ongru bahdian shibnai na du ka sngi kin pelong biang ya ka bakum ka jingalang bat hadien baki aka kala yai ban na ka ka sorkar kan sa pelong ya ka jimpan sngo pat ba ne public hearing pelong public meeting hearing ha ka aktarik kat ko mula pedbet na pollution board ndengin da siyempre ding isno ba na marbala dan teng ka jing persya ding yung bahaba khat chwa da ka meeting ya bar khat shno den dala shong lai khat asngap yaki de shong ba ka ega jing sno jong ki ro ka ba long ka ba ya ha bangin ya pat khat chwa na marba ki pat ba nong shong shno ki bakta ka ni project ki khambut tingi happen sya yaki happen sno tu yaki de la rai menta ba nakaliang ki shnong bangin lech ki shnong pen ai kata awareness about ki shnong ban pen so tu beling idon kami gani ka project ban nang tang si kendo pat hadin si benai ban bangin la banya perkhat belan nu in fix ki public hearing hadin bagi pai ba kila so tu ya ka jing mentor jong gani ka project nang yalang mangi kidang kata kiwan hakan ki meeting ban wan niyo e kajing shy te kila shy ban menta kidang kam de ban pen shy pada ki pat ba kum baju long ki project baper jong sarkar haba sedang menono kam bay de ki pat pa ni sei don kenja MOU te nagaliang jong kin na urban affairs kila ong bakang sedon kenja MOU bat ki nong shong ban page ban nong ki ba ki whistleblower ni ki kenja banong kinong petsin mah lada deko akan dukun kam kenang bagi yo ban ya tain yang kat badang ya project ni hadin habot tu kani ka notice jong ni la sam da wing ki department but ni dong issue yo small kan yo in ni kami kat kubo de ngatai kata khendiat ka la pendeko ai kan kam lamar ba kumbangi julong ni kan ke district administration ni tre jan bahabat kisno de hanging ni yo iba kadon hojin deko kandia lem ladan kata kecil bentuk ikisno sure kapor kiru kita shutip mentah hadin ba hak notice namang isngo dan kata kejing kusai yo kadon gunun makla hakatai ka ande kasir menikong mo kan ba public hearing bobo kani gadi ba di hakan ni ga bani kong yo iba kadon kejing kut ding ni la yo de taga jing tha ba kan bha bani khat fe bishno nang ba ni la ban suto ya ki kidang ni am taga jing kut jing bit but misham shisha kadon ga taga jing kut na jing kina maki kam yo ga taga notice personally ha bishno ganing suwan ga kut kubor de ani kanong de ek ba so ni ha but na taga daw ni la ekran kiru ki kidang ga taga jing so kuntahi but ni ang okay dingila ang or ki shi na ba kin ya tai ha posno but nakaliang kumangan shurfit mo di kidan ki niki officer urban affairs bakin ni shy but pollution board but urban affairs kin dik shy kishno ya nam tangan ni ka project nang bakin so to ba kalian sangat mabay di district office nana ba pil ke district office ba ni syahmat ba nada don gano ka kam ga bede ba ki devan pentip an ong yafi ha district office ni undang kata issue kami na pada tak hapwa district lajang ala bende kata ha ka juk kapor na kaliang uba super nga president ka senjuk kinong sensyar nong wa ken ulapan pau ka jingbam shania ya ka sorkar jela ulaong ka ka balaya kren ha ka jingalang ka dei ka bamla banlong wat hadien ke jipan shy ki babnya ngim shanya ya ka sorkar jela bakan le kat kum balapan shy
Ula pentip ru baka ni ka projek kadan haka jaka bachelor jong ka wa ken ka ba ki pat ba ki pendan kam ya ka kum ka tolong bam di ba na ka benta ka rep karyang. Hadu kum ba khat santali ki shnong ki shania tali na ka ni ka wa. Uba arngat ula ong ru baka jingmi jong ka jing persya ya ka ni ka projek kadai namar ka jing siir baka ni ka wa kala ban syakta namar ka jing dan jong ka ni ka jaka the nyun. Kabanengkong kabang Yuris kalong ba ngimpat syania ka sorkar ba wadla kala batai benia katuru ngimpat syania ba sorkar kan la ban le kum tu kum ba kala batai. Awat habe de berkata ka jing keli na kaliang jungi kum ka senjuk ha ka jing keren mene kala don ka jing ya tai ka ba benia bah bat ha ka bakut hingga la sim karai ba ha po jong ka sibnai kan don kata ka jing ya kan don ka discussion kin form na kaliang ka DC office kin sa form ya ka WhatsApp group ya ka bane discuss ya kini jing dan kaliang jungi ro ngi demand ba habai de berkene shwa ba kan trei ni de ban sim da ka agreement ka basai knang ba kan long singanya ka menta ba di ka long den kalam ka agreement nginam la ban ya chikmat dengan project kidau kidai ki babun he ki ngidon sibun kidau ka to kene ka bangila banjer kidau ka bangi persya kene ka long nagaliang jo ka senjuk ka banengkong ka long ba kene ka project site kajing temu banbo ya kene ka landfill kadai hajrong jong ka waum kan te hapo kadon ka waum kan ka bangi kum kinong song sinong hakini ki khasan lagi sinong te ngi penon kamber bor ya kene ka wa hakiliang paro nadu katong do ya bam do khamit labat singi arpul sau kentangi penon kami kene ka wa hakasum ka sajru wat haki umbam umdiru te ka banengkong ka long mi persya namar bangi yo iba kadon ka jingma ka bala ban afek ya kene ka waum kan kabangim kuat bagi negara omken kabadon kadur jong gajing internet kablong gajing kermen jongi nak menta bat kalawai kan du no kan lebrong no sisin kasngi kuat ban maintain la ne ban pen bahai ke negara omken kenang bagalong gajing khu yangi kade kata ka kong ka ar kalong bang ui bagajing le jong ka sarkar hakini ki spor ki baladap kalong kerles palat haba kabu ya kenu ke landfill kamut ba kam syem la pentre kam kat kum ki an ka bakila batai kumala ono do mene ka long careless bah bat ka bu jingma yangi haka kot ke khia la ka long haka umbam umdi la ka long haka air pollution kan long ka jing yangi kinong sung sung thau ki badon hasna jong ka nega landfill lada ngim yakran china do menta tikidon sibun kidau ki bala ban ki bangidon kata ka jing persya ka jing kentubru ya ka bangidon saudong ya kene gawa ni penun kamru ban rep ban riang kum ki kine ki ngidon ki pentha ka ba mo ni rep angto ki ni rep ki johor ki jap tel ada kamdon kanu ka protection ka babiang ya kene gawa amken kelempep ki jabo jaban kentuj bat kai ka banjia ya kene karep karang ka jongi kai ka banjia ku umbam umdi ki do do penat ki badan ha kene gawa le se kan long ka ban pendu yang i kum ki empat sania ai sukar kumala krencha na do mene ba hado menta mene ngila krencha ke meeting ba ngimpat sania ya ke sukar na marka jinge kren jongki dagatin galong do kumai ki pen i yangi da ki bepal ki pen i yangi da ki video ki paper le se ki bala wanra lane ki bala sim kupi ne ki wi pat ki jela lane la ban long da syapar jong jela jongi ban pen i yangi ban pen sya bangin le kumne tenai haba pau menta la ngi kren ya ke jing sya ba hado menta mene kampodon kanu kata ka jing kata ka baka sarkar kalale tikna habede bat kaneka project kalong ba ngimpat yo i ba kalong successful kanu ka plan jong sarkar baro ki plan ki project baro ki long fil namar bak sarkar katkum ka baikren katkum ka plan kem syamla penterekam la dangi pai siki surok lentisin ken bi ki plan ki long kumto bahaban play ban try perfectly lagi long kinu ni project tekas kajing plan katkum ki plan ki estimate lamang la estimate la ai ka plan ko biang harapa pentri kampat samadan kilong turmo la IT pateng hanu pat kajing tre ki kalong torti pela yo ihi markmat pan plit da ka tiro la yaki surok ki batwa na ka por Singapore te kai ka banjia ya ka jungi ro ka project la da gimya kren shai menta empat sania aro menta yo shwa bak sokar kan penlong ya shwa bakan lada ja namar shwa ka taro kan don shwa ka discussion lane kan don ka awareness program wa ka bede ka kontak ka jing ya dei ka bajan padang ka office bat ngi kisnong ki badon saudong ya ka wa amken kan don shwa ka jing ya kren te shwa bangan koi ka taro
Kalau don kam syuai ka awareness program ka babiang hadin kata undang ngila syairu nginom pat pediang lada kam don ka agreement namar ngimsenya bale se ka jingikut ka tin bat ka kam la ban kam gede tingi don kam ban don ka agreement ka babiang hadin bangila smutu syai ka nekam kumbalong menta ngenitu IP ha jing syah ka nega nagaleng jong sokar kila mud bait ban pelong ya pulbi gering ha ka atrik tengre nagaleng jungi ngila bu ika biction ngiong ngilong syok hado kata-kata hak bangim sim lalong aware ya kenega pulbi gering ba penlong arterik tengi khot yang kene meeting la se mentangi wan hang ne ha meeting kalong ban discuss ban ai kata jing syai be de kane ndai DC la pen panaba kan donro ko pulbi gering arterik te halo kane nagaliang jongi ngila pen pau ke jing bat habakut hika government nagaliang jong ka DC bat ki nagatanat orban kila puspunno ekene bat kila keren dak basai bangin pansangeno sautari kanom longshu kene arteri kanom longshu kene blik hering te kila puspunno hakiwei pat te ka tarik 4 penbana kin sele in detail syuara ka dinya snutu bat ngi kisnong la betha ro yangi bangin lej ban batai kini kijing batai ke blayo mentah kisnong la snodon kamru bakini kitnat rikam jong ka office kentuk naga orban bat naga pollution control booth kila banwan ban ya penilam hakisnong kitau gijongi ban ai ketek jing syai babnya namar ngim la ban pediang lesi pajbaru ban batai mangi kinong elam sinong lese kandon kajing artatin te ngidon kam ki bakin wan ban ai lang kajing syai na ka benta ka nega project nang pajba kin syai